Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Namar ka jing ther ulabba. Kaladan ka jing tuwa kandau hakikat tu ka ni ki benta jong ka Jylla. Kawai na ka jing tuwa kandau ha Shillong kadai ka belaja harut ka surok ba hadhan keti. Kani kadai ka jing ja ka belaja hakamin jong ka sengi balang. Masin yo jing tim ya kani ka MLA jong ka East Shillong constituency ka Dr. Mazel Amprinendo kalawan poi marmar hakani ka jaka. Ban pet ba kanambu jingma yeki pat ba nong let nong wan. Bat iki beriu ki basa haki yeng ki badan hasharing. Kawaipan ka jingja tuwa khandau kadai ka jing tuwa jong ka kendro jong ka PA Sangma Stadium ka badan hatura. Kani ka stadium ka ba menteri rang ba ka Jylla ukon rat ki Sangma udang shudap pleshen ha uno pra jong usnam hajar puar. Ka khandau kala tut na kani ka stadium syaka surok ka badan hajan Berkatu ka niki kali kala julor. Kawai ke petrol pump kabaran halum dem tring Shillong kabala tip kum kap MS Mahavir and Co. Kala syak hang hakaseng Meghalaya Youth Federation. Namar baki pat ba kila ujor persya ya ka nika petrol pump da ka bakeno baka kleum ya ka petrol. Kaseng Meghalaya Youth Federation kala pentip baki kali jong kiriu pat ba kila do hasiteng nanti marsen dep the petrol na ka nika pump. Sangun nakajuk ka ying kila kempang hadian bakila bam yaw tit ubakim itu. Kisan ngut kikentop ya ka kami ukpa bat lai ngut kikuan. Kani ka jingja ka day ka balaja hakasnong wa liulong kasnong ka bahap hapo ka mauthat Russian constituency. Yaw tin kila kam balawan khet ya ka kami ka kong Delfina Paryong. Kila shet yaw tit bat upan. Bat marsin dap bam kila sedang su kipre bat kila king ka kli. Markum tahi lapin kit yaki Shaparyong CHC bat kham hadian lapin kin riak no Shatirat Singh Memorial Civil Hospital Shamairang. Kaseng Nyotrap National Youth Front kala lej ban khang tala bun teli ki bang nadu mot pran terter shadu shakhandailan namar ba ki pelong trei hakasngi bakerpang ba ka Jylla ka kan mau buram yo kpa ka tho dak khasi u Thomas Jones. Kani kaseng kala maham ya borok ki office trekam ba pher baki day ban buram ya kiski bakerpang jong ka Jylla. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Shilak khat khandai hajar pras pa ngot ki beriu kila syakta nakada ko jing shlei ka bajur ha ka Jylla Assam. Ka Assam State Disaster Management Authority kala pentem baki jaka ki bala syakta ki day hadhemaji, hadhubri, Kokrajhar, habaksa, barpeta, hadarang, Lakhimpur, Nalbari, Sonitpur bat udalguri. Hanalbari kidan 1,000 ngot ki beriu kibala syakta, habaksa 8,000 sanspa ngot bat Lakhimpur 8,000 ngot. Kidan kumba shilak tali ki jingri kibala syakta bat 10,000 hektar ki jaka rep kila julor. Kibor sarkar kila dap penbiang khat saw tali ki jaka sa ya ki beriu kibala syakta bat sa khan nyau telipan menta kidang penbit penbiang. Keladan ke jinge pen ibor hapeng ki pulet bat ki riu pat ba hakathan Mandauli ha Delhi. Hadian bagi bor sarkar kila lej ban kendang ya ki jaka ki baka temple kala kentur pun. Ki pulit kila kem bun ngot ki beriu. Kenang baka nam kata ya ka syongsuk syongsan ka sarkar kala penbun ya ki bor pahara da ki pulit ber ki sipai hakati kathan. Ketemen ka bala kendai pos nam kerta ka girji jama ka basyong ka basa highway isem ibarin ha Bhagya Nagar ka badan hanong ba kopal kala kendit thread haba ka yoi ya ka bai bil thang electric kabahadu shilak tengka. Manla kapor ke jusiu yaki bai thang tang nyau pau la ni prapau haka shibnai. Hrei menta kawan poi ke bil kabahadu shilak tengka. Marsin yoi yakni ke bil kala jau umat. Par haba kila pathai Khubor kila pen priang yakni ke Khubor ki nong trei jongka Gulbara Electricity Supply Company kila lej brand cheying jongka. Kam hadien kila pentim ba kamdan kam mansiu satya yakate ke bil namar bakala don ke jing bakala. Kala ai Khublei ki bor sarkar ki bala shimkhia ban pelai yaka nagani ka apon. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Khandai ngot ki beriu kila syakem namar ke jing Pyrthei ka bala ja hakawai ka barbecue restaurant ka badon hanong ba Yinchuan jong ka China. Hakani ke jing ja kila don lifeway ngot ki bala mensaw.
Kipulit kila kem yau try jong ka fuyang barbecue restaurant berkumjuru ya kinong try. Kipulit kila kenrup ru ya baro ki jing don jing em jong u. Kadau jong ka jing sha kem jong u try berkinong try kadai namar ba ka jing Pyrthei kadai na ka jing light le air jong ka tendong shen nani ka gas cylinder ka badan ha ka te ka restaurant. Lai punyang wet kibriu kila mensau bat sawut kila kam mensau jur na kadau ka jing Pyrthei ka belajar ha ka way ka building ka badan ka school berkejaka a jing hikai jong ka balang Kylleng ka badan haru sin jacuz hanong ba Paris jong ka France. Asuba ba ka jing Pyrthei ha ka te ka jaka kadai namar ka jing light le air jong ka gas cylinder. Ki kunhun yarap kila poi marmar men pelaj im ni kibriu bat hadu mentaru kila don sa arngut ki barang ja ngai. Watla ka don ka jing suba ba Pyrthei ka gas cylinder. Hendrei kipulen kidang tokit benia halor kani ka jingja. Kipulen kila penan kam deki kesau bakin wan iki angut kibriu kibirang jar ngai. Kibasa marjan bat kani ka jaka kila thuru baki yo ngau kensan ya ka jing Pyrthei bat sashipang kila yo i baka ding ka bakalang hapo yeng. Kipulet jong ka Afghanistan kila let man penjat penpra ya ka wegalang kha ka bathung ya kisintiu popi. Kylleng kha kibara sha ban penjat penpra kidai ki bahe hadu shispa arpulai akar kabadan habadakshan province kajing leit penprai yakini kadai na marba kini kijing thung yakini ki jait sintiu kalong ka babi an Afghanistan na marba kidai ki prashna drugs kidan ro ki spa tli Kylleng kha sintiu popi ki ba ki pulit kila leit penpra ka sarkar Taliban kala mana ba bembet banthung yakini ki jait sintiu na marba kajing thung yakini ki jait sintiu ka penjelai yak drugs Kaladan ke jinga pen ibor hapling ke jait ben rio drus bat ki pulit jongka Israel ha Golan Height kajaka kapala yo ben kurum da ka Israel. Kajinga ki kadai namar ba kajing persha ya kajing thmu jongka sarkar Israel ban shna ya ka wind farm landi kata ka shlam pen mi boarding ling ba kal air. Arngun na kinong ya ki kila men saljur bat buongun ki pulit kila men saw malumala. Ki pulit jongka Israel kila pentim baki nong yaki kila kawang pataka syakipulen bat kidanru ki basiat da kasulai syaka jaka ka baki don kipulen kipulet ki hab ban penan kam da kil air pensat khamat bat ban sinret da ka ban penpra yaki pai ba kinong yaki kila khang nanti yaki surok ba hakate ka than bat kipulen kila kentu yaki nong nya kali bakim pat dei ban ya lengba kani ka than Kadal tenrai jong kajinga ki kadai na marba ka sarkar ka thmu banshna ya ka shlam pen mi boarding lani ka wind farm haka jaka jong kiryushin man. Tikito kilong ki Khubor hakimat kimat mentaka singi. Khubulai.